Na Rympei U ka channel namda ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Way Officer Jangkatanat Intelligence Bureau IB ubana Hyderabad ulasya siat iap hakmat jangkatanga jongu lembat ki khon haka jingja kabala sngaw trim sat haka sngi hat majai ha Jammu and Kashmir. Uday Officer IB u Manish Ranjan ubal late shuti ha Kashmir bat u Ranjan uday na Bihar badmenta uladan arsnem haka office jangka IB ha Hyderabad badmenta u shim shuti nakabenta ban late kai bat kay ying jong u Shah Baisaran ha Anantang District. Kamday tangkata henry ke jingja ke basngaw sangsat kalajia yo way officer jangkatanat shipai u Lieutenant Vinal Narwal u barang shudep iatho ha ka khandai terik ya yong arhaja arpusan bat utei u lech sangkai pengan bat ke tengah jong u henry utei ru uladu e yala ka jong ke jing em u vinay udei u batrei ha kochi katai ka jing herthma kadai ka way ka bashir khaitam ha Jammu and Kashmir bat kalajia ha ka apor ar shiteng no phaisni habaki erang ki bariam shipai yaladi kilale herthma ha Baisaran kabadan ha Pahalgam kidan arpun rengut ki breu ki bayap nakatai ka jing Shah herthma haki erang haduk menta kidan ru arngut ki barri ki balayap hakatai ka jing herthma kabatrim Shibun.